Kubor nakaslem jong unongsan hima. Video kan? Video ni. Oh, pasal. Kemana Arab lama. Sok. Klap. Nakaliang yung ika FPGP bengkat ka jing trelang bat ka SYC hadin mangiyo jing tip baka asam kalawan tung ya u ne umau uba ni subah bat nginget baka dei kajing wak kamput bat kajewan tung mauput kajong ka Sorkar Asam hang tiya sinong kam paduli. Tinagalayang jungi hadian pangilayo jing tip ya kane ngila hiar siya ketika sinong bat ngila put no sundon ya une mau put ya uba ka Asam kalathung. Ka jing put ka jungi une mau kalong halor ka nongrim baka jing ya penbaj uput usam hapdeng ka jelam e khalaya bat Asam kadang don hakalenti jong ka jing ekren kadang don hakalenti jong ka jing ya suthu jingmut nre kumba ka pau mentah ka jing thong yu na umau la shule tang nagaliang jong ka Asam nagaliang ka sorkar me khalaya kam don jing tebe tingi kumki nongelam jong ka seng na boro artli ki seng nyilalek ban putno yu na umau kum kadak pangi persya bat nginom aili maka Asam kan let donbor bat kan sulet tombor halor ki jaka ki kota ki jongi kene ke jongle kapen isai bakim ken snap kim ken breu yangi kinong snong jong kene ka dong ka time te nagaleng jong yasang ka juga por ni doa baka sorkar me khalaya jongi kanom dai ban sui kumne mereka dai ban sim kya bagane ka jing wanthung i mauput khlem ka jing tiplang khamtam hakine ki jaka ki jongi kala ban wanra ya ka jing ma hadin habu tenaga por si kapor ngi juyang kum kaseng bangi u khasi bat ugaro ubasyong basa hakane ka thain lalay nginum ko ngu haging sansar jong Asam tenaga por si kapor perhadu mentah nginang yang hagaju kanong rem bangin kong nginom ko ngu hagajing sansar jong Asam barok kinong sunong kilapan pa hagajing kwa hagajong ki bakimon mansyong mansa hagajela mikhlaya